mentah ka singi ha jing shangi don ka meeting bangin ka don ka bagi kot ka review ka meeting bangin page hakanu karkom kumdo bangin penklan ki e jing deko hakani ke election ka ba ngirang syudap nilayo sngeu na ki presiden jongki zone nilayo sngeu na ki nongalam jongki primary unit bat ki sub unit baru khot halaka jong ka abaki ki wanra apo kami bat kam tam ka parti hibro khot kuwe te nakaliang jong ka parti nalor bagi don ka review meeting ngidon ru ka jing ya keren hakabede bat ke MDC election kabansawan namta arjar usaw narkum ka parti kongres i ka jing ke jong paiba ka parti ka jing senya ka jong ki paiba ka parti kongres ti khnang ba kan nomlong ka ba kerki kan nomlong ka por ka ba khindiat bang khnang bangin yo ban lek ha kamadan thama bangin yakun ya kan ke MDC election bangin ngit scam ba lengba ka jing tristom lengba ka jing ilong scam bat kham tamwat kitu ki bawan seki ki badon sekuiru ki parti yo sngewe ka jing thang ki jongki banwan ban kersyani ka parti kongres mentali ki lai wi ka jing long jingman kham tamah ka jing bantawi ki ka sarkar ngam kwa ban batai jingai ki ke inre naliang ki jong ka parti ki sngo ka parti kanang kiu ka parti kanang khlanya ki ni ki bansawan bat nakaliang jong ka parti da kawi ka jingmut da kawi ka jing perkhat daka jing yung yateli naliang jung pai ba bro khaji ni lirai ba nak benta ka MDC arjar rusau bangin pha ya ka kerteng ka jong iba bor manding nonglang ubadai presiden jong ka district ba ka jung ka por in charge ya ka ramrai jengam constituency ba unlong ukurtong MDC nak benta ka ni kesnem arjar rusau nikong nishap ngas ngoban ai kuglei bat ka jing sngu ka jonga ia kinong Krisyan jong ka lai ramrai jerngam constituency kibala shania kibala trishitom na kabenta kani ke election ka badang syudap so ban ai kublei khamtam ia kinong trei jong ka blok congress committee nangta nadu ki mahila ki samla ki youth nangta ki primary unit ki sub unit rengkat bat ka zone hi berokot kuwe ki zone ki bangidon hapo jong ka constituency so banai kublei kinong kit kam yui pi baro khot ki bala IT lut met ban mensim na ka benta bangin yo ya ka thong hoi ni klempoi lesi ja ka thong ka bangi angnut bat ni thrang ringa snu ban ai ka jing snu ka jonga ba kat ni la poi bat ni layo lesi ka jing yo ka jong ina ka jing yo vote ka jong bang yu i ka jing it bat ka jing trang bat ka jing shena ka jong pai ba hi ya ka parti kongres ha ka banganga long candidate sko ban ai kublei ya ki pai baru ki bom shimla kershan yangi ngas ngo ban kublei ki namar makiru ki don la ka jong kamon la ka jong karai ngas ngo ban burom ya karai ka jong kiru sko ban ai kublei ru ya ki kertong nakiwe ki parti ru ki bal yakun ki belele egani ke election ai kuble yakiru namar landak don makiru kanom don ka jingi jit ka jong point ba bat khadu khadwai ang asno ban ai kuble ya u candidate u bala job balong ku independent menta ka ramrai constituency kala shania hu bu yelam ya ramrai constituency banangit scam ba lengba jongi ba unung perleranya keramrai konstituensi nakaliang juga parti kongres ngiru ngin ai kiti kamon kiti kadiang lengba kisnong ki paper ki badon apo keramrai konstituensi lada kadon kanu ka jingkwa bangin yetirkat kumdo bangin penkiu kamtam ia kadong katan ka jongi ngingit skemru bat ngidwai bo ble undon rengkat ia UMLE badang syudep jit ba unang yai tre ya kam haga jing start bat haga jing tibriu tibleru ti tangi di kentin ngasuban ai kublei sai sisin ye pi baro khot kinong Krisyan jong ka lai pulai ramrai jengam constituency bad ye pi pai ba bad kinong shnong haman la kishnong badal kinong bad ngasuban ai ru ga jikit bok ki ruang ye pi king kisem ki jong pi ka papidon bad khamtam ru bau blei unang kerku unang yelam unang ai bor ye pi haga jingim ka bangi niat ha pedeng juga percaya ke bahkan riang bat ke bemutlak ditangki di kentin ngasuban ai kublei pilang bar khoi sisin kublei sibuan